Ka sorba jong ka West Kazil district kanong stang kadai ka sorba ka Belaslam ba na do bayo ya ka district Batamai menta ka lakiu ba ha bobon kiliang bat khamtam ka jingnang roi jong ki brio bat kumjuru ha ka jingdon jing jong bat kani ka labu ikhbai ba ha ka jinge namar ka jingkham nya bat ka dheng kali ka bujur ba halo kani ka jingnang kham ya jong sonong stan na ka jingmom don ki chikai kali ki bobiang kalabu jinge shibun ya kinong nya kali bat kumjuru ikhbai ba nong le nongwan kani ke jingkham ya jong sonong ston kala penjen jaru ya kaya yang kali ha ka ba na kali yang kinong nya kali kamai kil pen pau ya jinge ka bujur namar ka jingtheng kali paman laksi ka balakta ya kaya yang ki pai ba Nom jingman ko di distrik bi iba kadon kam bikindan di parking ki babiang ba sarkar kan thau kilak kumno ban sna ki parking na tajung ki kali simet ki kali ki bawan kam tenang ba kanum wanra ika jumlok ki sekian semesta sakaweru kabangi idon kamba lakumnu kumnu approach road ki devan biang saudong jong pasarno stay ba kanlong ka jinglaj ke bakongsan nak di jumblok namar ba laga klambiang ki approach road kumo pasarno stay hi kanom laj ka jingdan kali lima kumangi iba pasarno stay kalong kasulong sor kumi lamdon keplan ko biang di kanwan rai ki jinge kaya yang kamtam hati nabut kada kasor kanang roy ke jinglap bingi kum kibat em mangni man kasni ba angni ayo bin kamai si galanda jingdang kali pun stoi anam man ko mar kowe ke jing wanra ki jingdang kali ko kong sandu kedai ba ni pun stoi nyimdon ki paking ki babian mar ki nadu ki kali bebet ki kali semet ki dan lu surat ki yang lu ki surat ki long de kan ki rusak ki ha ka jingi kren bot sulong mil kurwo ka atiar halor ka te ka benta na ka liang ba max 9% ulai thu ba na ka liang jungu lambat umentrang ba ka jala konrad ke sangma kiladep bande jurep lang ya ka te ka chaka balai i bala dala pan prano yo te ulum kan nong sisa ka jingmentoi nak benta ngonra ya ka jingkulo chak sonong ston kumjuru panyo ya ka chaka yang kali mobiang ulong ba halor ka te ka benta uladep pan pharu da ka jingtho sak sarkar ha ka ba sarkaru kalapha ya ka jingtho sak na pludi bat ka home department bat na ka liang ka na pludi kaladep pha ya ka jingtho sha ka home department ban IT no ya ka te ka chaka na ka benta bat na pan pha no bat pan long ya ka kum ka chaka yang kali ka bobiang alo ko ge jingkili ka ba piong spang ka parking place ha pa ka sonong stein da haus nam aja akpau wa kuwei nagaling juga ba chim nesta ngilale jaga joint inspection ngale pay ketika police station ka thanat ka bangi don mata but ladala ban prano yuti ulum ban penlong ya kakum ka jaka sange kali parking place kalawan ra shisha ka jingkulo jak sonong stein ban easy ka congestion pa nong stein te nagaling jungi ngila pha ka pusal ka gaman but ka gaman ka laptha ipilu department ban la ya ka joint inspection but ka home department nakam ta ban propose ban penlong ya kakum ka jaka sange kali parking place but nagaling juga perlu department la tho shi ka gamen but ka gamen ru meta la tho nagaling ka perlu department la tho shi ka home department bahkan IT ndo itu ka jaka shi ka perlu department nang taban ban develop ya ka kum ka jaka sangai kali